khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad nang pynshlur shuh shuh ba kin nang kiew ha ka kam ïalehkai, u Bah Rocky Hek uba dei uwei na ki kyrtong ba la pynkhreh ban ïakhun ïa ka election MLA na Pynthor Umkhrah constituency, ha ka sngi nyngkong ka taïew u la pynkup burom da ka song pisa ïa u samla Wannam Kupar Thabah uba na Golf Link Khliehshnong, uba la mih ïa ka jylla bad ïoh khur tak maksiar ha ka lympung Wako India Cadet and Junior National Kickboxing Championship kaba la long ha West Bengal ha kane ka taïew ba la lah. Ïa ka jingpynkup burom la pynlong ha ka ïing sah jong u Bah Rocky ryngkat ka jingïadon lang ka Malsawmi Ralte kaba dei ka nongshong shnong. Ngam tip na ka dei ka sorkar jong ngi tip ka ïarap ne kam ïarap ïa phi. Hynrei kum uwei u khynnah samla khynnah jong ka shnong ba phi la wanrah ïa ka nam bad ka burom jong ka shnong. Te kumta hi na ka liang ka jong ngi ba la kren mo ba ki nongpynïaid ki jong phi te kumta hi ngi ruh ngi don hi kata ka mynsiem ba ngin ïarap ïa phi. Te nongbok nang kiew shaphrang. Ngi don ruh hangne i Kong Mapui ba dei iwei i longkmie jong kane ka shnong, hybrid, i khynnah samla jong ka shnong. Te ngi kitbok kitrwiang phi ba khnang ba phi nang kiew shaphrang bad ym dei tang ha kane ka jingïalehkai kickboxing, hynrei phi dang lah ruh ban inspire kiwei ruh khnang ba ki don khynnah samla, ki khynnah, ki dang khynnah, pynhikai lang ïa ki ba khnang ba ka lawei jong ki ruh kan long ba phyrnai ba dang lah ban kiew shaphrang. Te ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar mo ba lada kine ki khun samla jong kane ka shnong ka jong ngi ki la don kata ka motivation kiba kwah ban poi shakhmat, hynrei ngi kwah na ka liang ka sorkar ba kan khmih lang ïa kine ki khun samla jong ngi kum ha kane ka juk ba mynta. Haba ki khun samla jong ngi na ka por sha ka por ngi sngewman ka sngi ka khubor lyngba ki social media ba ki shah kem ha u drug, kiba ïadih drugs, kiba ïadih kiad, ba ïadih ganja. Hynrei ngi sngewkmen eh ba ki khun samla jong ngi jong kane ka shnong ba ki lait ïa kita kiei kiei baroh bad ki ïa pyrshang hi ban ïadon ha ka lympung ïalehkai. Te sa shisien, Bah Rock, ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ba khnang ba na ka liang ka shnong ruh ngin leh ngin kren ba khnang ba ngin lah ban ïarap ïa phi. Te khublei shibun, khublei shihajar mo.